Ha kawei ka jingjia kaba sngewkyndit ban sngap, kawei ka briew kaba la 25 snem ka rta kam shym la ïoh satia ban rung shapoh kawei ka hospital ban kha ïa la i khun, hadien ba kam shym la ïoh ban siew ïa ka pisa 1000 tyngka kaba long kum ka baisha. Kane ka jingjia kaba la jia ha kawei ka jaka ha Aligarh jong ka jylla Uttar Pradesh, ha kaba kane ka briew bapli kam don lad shuh da kumwei pat haduh ba ka la hap ban kha syndon ïa la i khun harud surok, kata ruh ha ka por mynsngi. Katkum ki khubor la ong ba ha kane ka jingjia bun ki bapli ki riewkynthei kiba la leit ban ïarap ïa katei ka briew, kiba dei ruh ki nongïaid lynti. Katkum ki jingïathuh na ki tyllong khubor la ong ba u kurim kane ka longkmie uba kyrteng u Bablu, 30 snem ka rta, u la ïathuh ba kine ki nongtrei hapoh katei ka hospital ki la dawa baisha haduh 1000 tyngka tang ban pynrung shapoh hospital ïa ka. Te haba ïadei bad kane ka la don ka jingïalum briew nangne nangtai ha katei ka jaka ban phah ïa kitei ki nongtrei katei ka hospital ban pynkynriah noh ïa katei ka briew sha kawei ka district hospital ba la tip kum ka JN Medical College kaba don ha Aligarh hi na ka bynta ka jingsumar kaba biang. Bad ïa mynta hi हटिए, मैंने बच्चा दिखा दियो। बच्चा ये पड़ा है। अरे सर, रोड पे पड़ी है, ऐसे हम कैसे उठा रोड पे कहाँ, झाड़ी में। झाड़ी में उस दिन भी एक रात के 1 बजे मना कर दिया इन लोगों ने, और यही कहा कि ले जाओ डिलीवरी, और डिलीवरी